Ka boarding elektrik kelong ka bokong san bha namar omla ban penya jiki bobon gikam lada omdon boarding. Kipai nong shak shnong ke distrik Ribhoi keladap da kajing bitar ya ketenat Meghalaya Energy Corporation Limited. Namar kajing penlip boarding ke bah kha ha keleng kejaka jong ke distrik. Kibaja om tang he kejaka kendong hendrai wat hanong po ke bedai ke headquarter jong ke distrik. Kani ke jinglong jingman ha kani ke distrik kedai ke belajar mentala katto kane por haduk bekipat ba kelas ngau jenjar khat. To ngini kemi shipor ya kani ke kubor. Ke boarding kelong ke bakong san bha ha kani ke juk ke bamenta bat kedai ke jingdon kam bamla ban pendo namar ke jingdon kam yaka habaro kijat kam. Kani ke jing bamdon boarding elektrik kelak tak jor kipat ba nong shong shnong jong kani ke distrik habaro kiliang naduk ki kena school ki office ki bank ki jaka sumar ki karkhana bat kayo kokot jo kipat ba ke basania ha ke boarding elektrik ban peniat ki kam ki jam bagi tray man la kasngi bakin em jakpo. Katkum ke jing tip balayo alum le tho ba ke jing penlip boarding ha kani ke distrik kelaja klem ke jing bo por. Bat ke jing lip boarding ke baja man la kasngi bat ke bane deki bon kenta. Hendrai nak kaliang ketenat MEECL kam I perwa satia macam kialang ya ke jing jeng kipat ba wat ha pedeng ke jing ut jeng nam jong ki kenhon baper. Ngaso hang ni nong po ngaso bala long palat aduh ta lahayeng ni ha school bat kam ta magi school gumni na le singan krem ni nam tam dei tam ta school jongi skem ki school baro yang ni ki ya kundo kani ga ju jing ti menta na menta ni ka daw jong ni ka pandemic ni ha pelong online class ti gino hikai la da ki ko ale online class kamut ki don kam kalai ki mi ki pa ki kena ki don kam kalai man charge ki phone juki ka net ka ikum ta ter te kala disturb sibon kala pentut sibon ya ka ya kini bangin kondok ka online class te menta pa dangi la play ki school wat lom de ya baro na do class 6 sheneng tingi semba lada kalip light kemun lada shit kasingi ba kini kita yo ka shit kasingi lada lip light kemun mdon fan mdon pangkha mu ki kena ki leng ki pisah ka jing shit ka palan Badang tangi don ini smart class. Lada mdon like kamu ngimla hiban penya smart class. Lada piplan man ong let's say kala ke kelas pila sedang siteng smart class ke lecture kadang ya. Kesan sulip no kalai. Syukur no yang tu. Tika kepentut sibun. Te ngidon computer lab, science lab ki bang hap don kam kalai berbor. Computer lab ro pinhikai computer kuno lada kalai kam don. Tika mun kala tut sisa bat Masngo ba ki kena ki kenduk jing kino hikai ki kenduk jing adu ta. Kum kinong song dukan hang demo. Isiam sibon sisa ka jing namar ba kan dekalait kam chudan. Teng habang isong dukan kamtam marbam ki mardi mo mentala dangi siat kapor siat sine saboy. Ada ka light kambiang kisniu ngi hapan subret no ikitu kimar. Te kum ki kinca jing bam mo wat ki dukan jan ki dukan di dukan thiet baro ki rong ka jing du nong sisa kum ki dukan su jan menta namar ki pendon kambe de ki motor sistem mo ki don kam ya ka light te menta ka light ru kam jubiang haja ka bekin yo bantrei ki la du no to ka kam bantrei ndrei kata ka bil light pade manu pnai ngi hapan siu ndrei ka light pade hai hang ne hanong po ki du lan dukan ka tham nong po ang ne hi baro away ka light kam jubiang kalong ka ba syam jing sisa wat hayeng asam ru mo ngi don kum kilong kemi mo kum imi badan apa dengan jing stom kum hayeng sam ki badan kum imi badan ka jing pang stroke ngi don kam ya ka jing shai ka light teng ka light kam don ni ka ngi syam jing sisa wat bengi pet ya ka yang ka sam ngi pet ya ka dukan mo ka em lang ka salang ngi syong ngi di ngi thiet ngi syam jing sisa teng habawan ki bre ki kwa ban thiet kamar ka light kam don ka dum kim kim tre shu ban thiet te ka long ka badu nong sisa ngi mo kum ki nong song dukan baro tinga karpat sisa ki nong pet ki bahalor ki ngob ha bakin kit khialem kin pet lem bingi ki duk ke suk mo ki ba em jakpo na kini ki bangi syong dukan tekin ngob ha ban yarap dem ban pet ban khmi lem ken kum yangi tibi ngi menta mdek tang menta hapo gini kisni la lai banai so banai kene ke jing jak la jah po ha po boy rang ka benang ru lip light slap ru lip light hadu bangim la so thu shu teng le ki ong don ki bo ong ba kadon ka ne ka shutdown na ka benta ka to ka ne kenta wat dia kata shutdown ka ba ki pen menaru ngim jutip ju ai ha message ru la shu le la ka le la shu chna la ka chna ta ki like men met ki ai like kan ba ki mon menta ki babun ki chnong menta pi ki la persang ban set ya ki jing set ru da ka like bun sin bun
bunsin ba pli kitaru kila su long ba su berat yo khau namar ba marsiteng kal nak kalib to kum ngiman gi babu ya ka generator haying lani ki badon ki inverter ngila ban switch over ngrei ki babun ba pli ki ngat hak tak apot te nagaliang jong ka disi menin hab ngi yakran karo ko ong kane ka de ka problem ka de ka chronic problem ka ba mangiru ngi kendu sibul sisa ka jeng te ngrei go ngamla ban le ai namar kum bakalong manta hari boy kadon tang ka we lain kabang nang nena dam sai lada ka trip kene ka lain gimana ne kendi iya gimana nang ngimdon chu ka back up line temen semua kadon ka back up line nang tena bernihat hindi ka wit pede ka we ka jaka hang te hasang bakla ka bahadu menta lajan lais ne mla ban penbaik ya kata ka yo try jong kata ka jaka namar bagi don kila stiu ya kalan compensation namar bau tua sa ulum hadin bala tua taulum kila phaken rea biang iki chakawe ke jaka bat kata lain ro hapken rea lang kita jaka kim aisu ya kata jaka ki benlek ni ulan he te kita ki problem ki banga ngam nang menong hadu kan no henry nakaliang jong ka disir ka yatu ong ba ngila persyang na baro ki lat gelenti henry ngimla man poi sya ka jing ya baik berkani kitra jong ni jaka jadi nak ta daw ngim dan back up tanggawi ka lain lada ka we ka lain kalib kamot ngim dan back up cho inde lada ngiyo ganne ka lain ban number nihat lada ka te ka jaka ka baik yong ba la ban yarap ba ganne ka lain lada kalib nang dam sai la ban yo na bernihat Kathan ribhoi ke di distrik kepala sedang ban kiau bah hakaliang kakam jung okai perthai Henry kene ke bentaru kelasyak ta ajur namar kimla ban AA klaim ke boarding elektrik bat kinong peniat iki jaka jung okai nadok ki homestay ki guest house ki resort bat ki wei kilala ban poisonon chuput ban khang khardap swashipor na ke jing bamdon ke boarding elektrik namar kan long ke jing laran ke bakrau ban pediang kinong jung okai da ke jing dum ki babon ni ki try jong ki jaka jung okai ki lahap ban penon kam de ki generator ni ki inverter kabalan nang konton shosho ke jing lut jing sep jong ki nalor ke jing hab ban siu tikna ya ke by boarding sya ke MEECL wat apedeng ke jing bamla ban penbiang jongka ya ke boarding kumbaki ya keren kumbangi yo I bangi yo snoti kumbaki ni ong bangi hap ban ya kham som ta sipor ada kumni ban khot ya kini ki tourist ban wan ru su le ran kat ka jela me kele ka gateway ban rung hapo ka state ke jongi mau ban rung ban visit sikui pat ke district kani ka riboi ke gateway ka riboi district jongi mentak lakiu ba ka liang jong ka jungok kai perthai ki kam jungok kai perthai ka nakaliang ka office nakaliang ka deputy commissioner deng ba nakaliang ka government gila pelat ya ki tourist bekin wan rung kumnu kin wan rung batang kalai dum don kumnu kin ya connect bat ki tadi ke jing ngiru mentang ngirang sudah ban play ya kene ka krem lambet ani ngilayo ka permission ban penya ya kene krem lambet ani henry Piusi kani ka connection ka bangiyo ban ya keren be ki visitor dan ni kita ki tourist ki bakwa ban visit ban wanrung po ka disik jongi tolong siya ka bae ado kata na marba ado ka por bagi phone ni ngim yo ado ka por hapdeng bangiya phone kalip no ka mobile na marba don battery issue te kala pelong ka jing bangi yo ban siya ti menta kini ki research lani kini ki jaka jong kai perthai ka ado kata ya ki bakin thiet yo generator lani ban thiet yo inverter mo kat baka jingwan jengki beri kolong ka boduna hado kata sakum turu arhajar arfoi menta nadu arfo kamot la chulong staganan mdan jingmi syo mo de menta hai ni por badang sang pelat lamut ban sedang piusi kani kalai kalong kum ni ngai bakane ka problem ka ba bate nangi nakaliang jongaling ka karpat ya ka sarkar bakan pe bahai kan kham tam apo ka district ribhoi bakan de ndai ngakheng ba kan de ribhoi district ka jongi kala de ka we ka ba ni don kam pelat banyo e ka jing shai bakan don ka jing thot ngai bakan de ka jing bom wan bha jo kan ka lai ka jing pendik ya ka lai kam kata tanya ka tourism sector ka kata even ya ki nong tei kam sarkar ro ya ki bang kini kita ki bat lani ki ya ki office ki bamdon ka generator kumni kam tai te ngai ba bat ngadak militi ru igini ginong mikmat ki jongi nakaliang ki officer rang ba apo ka district ki jongi khamtam ye deputy commissioner mo belong head jong administration nang ni tikin ye pitle malor kani ka jing bat khamtam nam ta ka jing jong kini ki perlok ki jongi ki ba imja nakane ka wan naka jing wan jong kinong jong kai perthai te ngai la ka lai ka biang te ka jing sai ka wan
te ka jing shai ngin yo apo ka district ka jingi bagi beriu gin shai ke I kumbang ngi poi biang ka juk mau menchua sadum tinga kerpat nga ot siki nomi khmat badon borom ru bakin pe lem yang ni ka jing apo ka district ka jungi kublai sibon Kipat ba kinong ilam shnong bat kiseng balang ke lapan pau ke jing bitar ya ke jing bamla ban pen biang ke MEECL ke jing syakri syakipat ba. Ke jing bitar ke long ba wat hapdeng ke ne ke jing duko ke jing syakri. Ke MEECL kadang nuot ban pa ki bill boarding ki bapoi syaba palat. Bat ke dor bai penon kam boarding ya ke ba kimla satya ban mudur. Kani ke jing pen poi ki bill boarding ki bapoi da ki pau hajar tengkah hak sibnai. Kade ke belajar la slam bah kani ke distrik. Bat shibon ki kenhuan ke lalit ban mudoi bat pensngau syaki tendong skor jong ke sorkar bahkan le ai no henrei hadu menta kani ke jingle jong ke MEECL kam syam lakut satya bat kadang yai biteng baik kabanang penbitar syuk kolong halor ke jingmi perthai ki kam buj po jong kani ke tenat kabala map digi spaklor ke pisa by boarding jong ki karkhana ki badan ha ke distrik bat ke jing ai scheme kerpang yaki kat bai ki pat ba pat kadang nyon bat dang pen kordet da ke jing bamla ban IT kena ya ke boarding Te abang yo bill hang ni ngaso ka bill kala long exaggerated kala long palat liam namal belai ngi klem penun kam ya ka light aka por bangi ki classrooms ngi khang ki pangkha ngi pen me ki light ngi pen me ngi penun kam etang ka office ba teachers room ka bing no kin hoi kai ki wan rei ka bill pat wala da du ka light kha ko ni man ka por rei ka ki bill ba kim juduna ka government ka lapor king ki bawan ki di bandon ki di banle ki vaccination kini kita lapor king Harai lada kalong hakan ni kedua bamdon ka light ka jing thot ka connection ka rukom ya phone ka rukom pen be ngimyo banya kandon ka connection ka babiang te kandon sia ka jing thot marba ki ong babun nangi ngi kham siam jing namar habawan ka bil light ka wan ka behe kat bakal ka light pat ngimyo ka babiang te menta la de kan berde japang kata ka light kumta kat ba ka bil light berde kalong ba hadu bangim la ban soto ka bil light lu ka kiu Islam ro kan ka fine but uboduk ubasuk bapli hak ini ki jingle jong kan ka MEECL kelawan rahsia ka problem ka basir kai ba te ladang ipet kat kum ka jingdon menta kidon ki poponokam san hajar kami ka poi kabel kidon ki bapoi ru 6000 haka sibnai hanrei ni sothu ba kani ka jing kiu ka bil line labun shim average klem the read ikimeter per unit ladang ipet kam de ban poi kat kum ka jing ponokam ka tu kalong ying henrei ni kilong ying ki ponokam ki bandi ban siu tang 6000 sibnai ki hapsiu ya ka average ar ja sanspa kamut kata sanspa haka sibnai bat haka system kala kata ba ya ki tu kalong ying bat ki tu kalong ying ki sotu ba belai ka bill ka ban poi haka kan poi 6000 umar khasan sngi ngong phi yo lai khasan sngi du e kalai te kata diga jing sha ke ba kini ki pai ba ki siam hane ko por ya ke jing jar ki mensiu ka bilai hari ngam pat ba ki kimsiu ki bilai ki siu tikna ba bat hadu mentang ni thu phi ka ri bhoi ka de ka wei ka snong ka ba siu tikna lada ni compare bat ki wei ki parlok chungi ki jai benreu ki bede ki garo ni i lamba ki kot ki sla bat khoit ba ki bon ki ba ki feel ban siu ya ka bilai joki da ki snem pasnem hari bhoi chungi kampat jon kum kita bat ka ba so tnak ba so yakiru kalong ba wat la ja hadu kaneru ki pendek bet ya ke jing siu bilai ka joki ka KSU North Khasi Hills bat kanong po town committee ke lapan pau bagalenti ba ke MEECL kan la banweng ke jing jong ka distrik ke dai tang lada kan ke tenat kala ban penpoi ke boarding ke basispa laipu RKV ke distrik om ke batang laipu lai KV kum bakalong mentah ka KSU North Khasi Hills ke lapan kan mau ke jing yaki ba ke lapan long naduk menshwa halor ke jing bamyo boarding ke batikena bat mentah kala berngam balada ke sorkar ni ke MEECL kamla ban penbiang ke boarding kaseng kamban sia ban khang kerdap no igi cakapan mi boarding ke badan hak distrik Ribhoi baro kawai amdan tang ka light ka man pembe e pangkha mal ngitip ba gisa ajaka ka besit ki hospital kimbiang ki kambiang ka light ka ba penlong yaki ba wat ka jaka sumar ban kan biang kan bit kamlong ka jaka tray kum ki bang ki beriu ki balik tap ki balik sei pisa ki don jinge ka ap adu asngi lai singi ban yo sei pisa kamtam e ka ba dong kame ki beriu ki betray kam la jong ki myo shu betray nomor kam don ka light kat kum ka jun kam joki aka jing tray ka joki ya kani ka light nong no ka light ka ba ngahap categorize ka ba ngidon nadu munswa ngidon ya ka
33 kV but 11 kV te ladang ngipet kat kum jingdon jong ne ka transmission ka ba ngipet hanong po kampat biang te kumno pat outskirt of nong po kan biang ya ka jingyo jong lain namar ladang ngipet ya ka jingyo jong lain kalong ba ka jingdonong yengi kalong habang ipai ha kane ka menta kane ka arpo arwei hadin bakalawan kane ka khlam na dusnem arjar arpo bar arpo arwei pioi ba specific ikna school ki dong kam haya ya ka online class ladang ni pai pat syakiwe ki jakat rekam ki dong kam haya ka light namar bala bun ni pedong kam na machine bar ladang ni pet pat ya ka jingdon jongi ka 33 kV bar 11 kV hapo district jongi headquarter haba arsan snem tam layo district kalong kaba sosi hadu katata namar ladang ni penkemau ngidon ya ka stage 1 2 3 ka umtro project ngidon ka killing hydro substation ngidon bat ni penbi om duna ya ka arlak arspa sab khundai crore haka sisnam haka revenue syaka sarkar lemba jongka MCL jongka distribution ni personal sya EDC ba katkum kajing kwa kajungi ya kata ka 133 kV kamut ka transmission ka baklan kamut ba kanam don syu ka banong nakaliang kinong trekam hapo ka MCL ba wahap utau ding lane wahap tau set market kum ka jiyo jongi kane ka 33 kV kade lemba jong ne ka kini ki substation ki bodon hapo kedam kulai telada na kedam kulai hadu hanong po ladangi kain 100 kilometer te kamut hak 100 kilometer ni sotho kanu ka jinge kinong trekam hapo MCL kisiam na kasngi pakski te ka bobrom yaki henrei ladangi pe ka sarkar pat kare 100 kilometer kiding kisait ki bodon haktu kidi boro ki jong kisiman kabot ka ba ngi yo uslap bo buntam bakal er ka ba jurtam kamut hak sibanai kata khatsan sing ong bangidu light kade ka jing hap jong ding jong sit namar ba usainar light jongi u 33 kV udan hapo u kham jong usit ban utu sanar light kade ka jing pan jongi shispa light fly kV kamut ba ladang yo usainar light ru undan hajrong badan kum tower kamut ka jing klan jong uru kamut bakalala ban poi hanong po klem don kanono ka jikuben lada ngi pet uksa PEOE ka jingat jong kuwe project jong ka 11 kV kabayat na po Gentle Hills Shadow City po killing ini jiju iba kisra ya kane ka 11 kV hare bali ka padengi haba kini ki towers kila don lupa ka yangi beginyo kane ka substation ka basis pa light kV mendenga keren ya ka transmission ke bawah nate na po kadam kulai lemba ka stage 1 2 3 rela rangi keren kane ka transmission ke banwan ka light ke bon na po umtru station bat kane ka killing substation kadai ka banwan lang sini sepo riboy ka jongi hapo nong po jongi hanrei kadon ka jing ya pensuthu sangi hatu kisnam ki bandru nyok snam ba kadon ka we ka snom kata ka jaka ka ba kadai hapo samangla bakim patla ban penbet ban yo yau tau narpos kan poi kane ka light nangte sande hanrei ka solingo ba kumno ka department MCL hapo joka nopo division bat lemba joka distribution pat lemba joka sarkar ba itai jakai barit banbu tangwei upos kimla ban penben namar lada simpor hadu sandrus nam ban penben ita kemut kada lupa kada failures henry lada gi phaipat segni ki factories ki bodan hapo jongka epep hapo ka bonian kamjidon ga jing duna hakabor ding namar balai ngan itu ipi kajing consume jongki commercially kalong sibon kabala ban penbiang ngatrai ya ki aspa lai spangut ki consumer henrei ladangi pei padang tei kadai ka jaka ka ba ka sarkar ka kampen biang bha ya ka boarding hang tei ban ya ka jing penbiang boarding jongi ha ponong po kata kadai ka we bat ngatrai ba kala menlong ba kata ka sandus nem simpor ban penbiang ta ka jaka ban po samangla ban peniang tang wei tau pus ban tan ya takalait nang tei hadu hane nong po kepadang ka substation life fly KV hati po nong po itai di failures iba ila mlong tang ban ya compromise but ki factories ke bahe ang tei po bonian
ngila don ki temu ba ima ki kene ka kam lahap ban sim da ko wi ko berkat ngi de ban lum ko wi ki jing lang jong kini kirang ba chnong ki ba don ki jikit klik lang yang chnong ki thau namar ba ban sul cha nyon ben kom ne te ni smo ba kala long sha ka ek ba mla chu ban ya kran ke tetip kini nom ikhwat jong ki ya kran em ya kene ka phang renga kan tu ya kiru bagi dia ban sim khia ya kene benta namar ba de maki ki bala ban kran ha ka state ki bala ban ajeng mut ki bala ban thaulat de te hing ban ong naglem jong ni pa iba ka cukut no tang ha ka bangiut Henry lada ka sarkar kam simkhia kan de among ba tang ji yakhi ka ba kanlong ka khadu jogi herelangi phai manta pat kumno kini kinong sengkam la jong ka ba sarkar ka ong ba kila khamduna kita kiba yo kam yo jam lemba kita nak sarkar bila don kumanga mangi barho ki baterai kam la jong bat ki baterai kam la jong kamut ba ki depend na ka boarding tilada ka sarkar kam phai ka boarding ban pembiang penbet kamut ki samla pule ki bami na kapor ki ba ki lek pule ki mechanical ki balik pule ki bonjat ki badai ki ba la man sengkam la jong ka penduk ji muntoi kan yaki ka penduk mesim yaki bat hakane ka mentah ka ba ngi pet ki samla pule ki babot mah ki lalik pule syaba ban petbet yelade bat ki wan hapo nopo lani hapo riboy jogi ban sengkam la jong hare ban ong sengkam la jong palada kambiang ka boarding ki manse ki hapthet ki generator ki ba amdunai ka sausan lak bat kini ki diesel ba penokam man lakski ka pen oi ki lani kata ka sengkam jogi bakin kin yo ban seng ya ka kam ka babha ka ba ka investment ka juki ka lang babun ka pendu musim ya ki kadon ka responsibility ka jingkit kle namar ba ki de masutu ba la da klem ka jing trei jongki na ka liang jongki ka jing penbiang jongki ka mut ma ka sistem ro ka ikla fi namar belai ba mentali ka juk mentali ngi le ba ro na dong sedong ta kan hai dengan sengawa kerpat ho ngi bon ki itu ki trei ha ka office ang ni don ki mi pa kna school hi ki ba ngi ya jan ngi jo hi berbor ki wan ki ong lang hi tang ba ang sengaw hi le sinadu ten rai le sinadu nakle le se ba kin sung thu lem gi jing e jungi school ba yang sem ki kun ki kna school jungi bat kin yarap lem ban pej ba kan ni ka boarding ni kan num lip khari kan num pentut adu ba ki kna school ki long jing pule jung ki kan tut ken